Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Kubli pi baro ikna subhai pi shikimat kimat jong kani kajan mien ka khasan Tarik Nohprah azapsan. Kimat Khubor na ka Jylla. Hadin balayo hukum na ka Meghalaya High Court ka kunhun balayalam daw Sub-Divisional Officer Manish Kumar IAS haringkat ka jingadan lang ki officer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board bar kumjuru ki pulit klalit ban pinkalam yaki karkhana sain ko bean ki baran haiz jandi his history. Ki nong hikai gibran ha ka shatri jong ka khasi jaintia Deficit School Teachers Association ki lai mi palma ban yalum hamadan malki ban pinpau ya ka jing persha jong ki ya ka sarkar bat bandawa ba ka sarkar ka diban siu yaki hok jong ki yaki baki kim yoshu mentala bun menai ka khasi students union kalalit ban bu jingtho ha office jong member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board bandawa ba uday ban wengno ya ka jingpin bana ka bawla penmi ha ka khat pratri unai wing azapsan ka badai ka jingpin bana na ka benta ban pelong ya ka public hearing ha ka khat khandai tri Nohprah azapsan na ka benta ban shna ya ka karkhana daubulan jong ka Shri Cement Limited ha kharsiang lum pershim ka bahab ha ka shnong dait stong jong ka ilaka nongkle East Jandihis district. Haka khat ar bat khat lai Tarik Nohprah azapsan kaladon ka jinga kop Kylleng haka shnong darang kabalatip kum ka umwat traditional boat race bat ka tamasa Tri Hills Assemble Festival ya kabala pelong da katanat arts and culture ka sarkar Meghalaya ringkat ka jinga trelang bat ka ilaka darang ka Harmimi Music Academy haka khat lai Tarik Nohprah azapsan kala pelong ya ka winter concert ha u susutham auditorium Hakani ka concert ki kena bat ki samla ki bala sha pentibit hakani ka academy ki la yo lat men penpau yala ki sap ruai bat ki sap put jingput bat ka sap tem violin tem gitar ki seng bhalang ba pher jong ka Southwest Khasi district haka khatsan Tarik Nohprah azapsan ki la leit ban yakundu kriki ya additional deputy commissioner uba el taryang ban penpau ya ka jing persha jongki halo ka jingthmu jong ka sarkar ban pinkerya kamno ya superintendent of police jong ka Southwest Khasi district uba bijirwa ban ikiwe ki officer ki bampat kut ka samoy trikam ka jongki mentapan ya phashi Khubor na Kylleng ki benta jongkari usembut mitrang ba ka Karnataka UDK Shiva Kumar ubalong ru present jong ka Congress ha Karnataka ula ong ba unsai kenduk kerpang la ka jong yaki he nongyalam jong ka party hadin bakalami ka jingap her jingmut ha pedeng ki nongyalam jong ka party da ka jingla ban long ka election shaka ying dor bar thawan jong ka Tamil Nadu ha u banai risau jong usnam ubanwan ki kam san Pyrthei ha ka ni ka Jylla kala nang tulun state bha bat ka AIADMK kala pin kre lupa na ka benta ka election Menteri ka Sarkar India wakmi yakatnat kambari SJ Shankar unsa penya yaka 16 Joint Commission and 5th Strategic Dialogue kabala long ha Abu Dhabi ha kasinin kong ringkat pad Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan ubalong usembut mijarang ba do jongka UAE bad menteri katnat kambari Udhav Bala Sahib Thakre ubalalong nongyalam jong Shiv Sena ulakan thoting yaka sarkar Mahayuti balayalam da ka BJP ha Maharashtra da ka bakno bakala shusngam jar tang ban mentoy yaka Maladi Shimban ha ka san Pyrthei wat haba ka Jylla ka dagnya khun persha yaka jingjar nga jongki khna kan thei hapo jong ka Jylla Menteri ka Sarkar Pedeng Kiren Rijiju ha ka snginin kong ula penrem yaki jingkat tho persha ya Narendra Modi ubalong menteri rang badu jongkari ha ka jingpelong rally da ka seng congress bad ula dawa yaki nongyalam ka seng congress pakidei ban panma paitba ha parliament U Abhishek Banerjee ubade u General Secretary jong ka Trinamool Congress baru MP ka Lok Sabha unsa pelong ya ka rally bat ki MP jong ka party ke ba mikmat ha Lok Sabha bat Rajya Sabha ha ka sngi balang ha New Delhi ki pulit ka Jammu and Kashmir kala pentib ba kila kem ya ka wei ka kenthei ha Udhampur district ha ka bala keno ba ka dei ka kingping jong ka kenhun khai drugs kani ka long kme ka dei ka bala tip kerteng kum ka Geeta Devi na Punjab Kini paglang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kumba shipongwat ki bri kila yapat saw pongwat ki wei pat klamen sawjur. Hadien ka jingsha sendai kuli kabalaja ha Bondi Beach jong kanong ba Sydney. Hagas ngi ublay. Ki runar ki bran kti bat sendai kuli. Ya kiri pat ba
Kidai kibala Pyrthei kum Navid Akram uba Arpusaus nem karta but Usajid Akram uba Sanpos nem karta. Arut kibrio kibran ketiban senret kulina pang ikipat ba Bondi Beach Sydney lalap ba kidai ki shikpa shikun kibalawan na Lahore Jongkari Pakistan. Lai thu ki pulit hakaskinin kong. Usajid Akram uba Sanpos nem karta ula syasiat yap haki pulit kat ba Navid Akram uba Arpusaus nem karta uba lamen sa menta udang dan hapadang jingsha sumar ha hospital. Lai thu upulit commissioner jongka New South Wales Umal Lanyan. Menteri Rong Badu jongka Australia Anthony Albanese haga singi ublay ula penpau ya ka jingkendin bat ka jingsngsi hadin ba shiphangut kibriu kilayap haga jingsenreit kuli pathar daki arngot kibriu hajan ka jingalang jongki jiu ha Bondi Beach ha Sydney. President jongkari Israel Isaac Herzog haga singi ublay ula penram juri ya ka jingsha thombo jongki jait mendiu jiu ha nong ba Sydney jongkari Australia bat ula pharu ya ka jingsngolem shaki ba yang asam jongki balaklano. Secretary General Jongka United Nations Antonio Guterres ula penram juri ya ka jing thombo jongki leno ha ka jing rakhi ya ka Hanukkah ha Sydney Australia ong deputy spokesperson jong. Menteri Ketnat Kambari ka Sarkar India SJ Shankar ha ka singin kong lai kren bat Menteri Ketnat Kambari jongkari Australia Penny Wong ban penpau ru ya ka jing solem jongkari India halor ka jing thombo jongki leno ya ki riu pat ba ha Bondi Beach ha ka ba shiphangut kila do ya la ka jong ka jing im Henringut ki shipai penne jing sok na kari Bangladesh kila yap ha ka jing sha hirt ma lingba ki drone ha ka jakabu marbam jongka United Nations ha kari Sudan la pentip Secretary General Antonio Guterres ya gani ka jing hirt ma lingba ka drone ale deki rang jongka Rapid Support Forces ka kunhun le no ka bay khun persha ki shipai ya dari jongka Sudan Ongga Sarkar President Abdel Fattah Abdel-Rahman Al-Burha ubadai he shipai jongka Sudan. Menteri Rong Badu kari India Narendra Modi ha kasingin kong ulas dang ya ka jingnet jengo ikilait ligiri kata ha Jordan ha Ethiopia bat ha Oman. Ha ka ba unit pelong katu kat ni ka jinga kren bat ki Menteri Rong Badu jong kini kiri na ka benta ban penklan ya ka jinga trelang bat ha ka khai ka pateng. Tikitu kilong ki khubor ha kimat mentasngi. Khuble.